sensyar senong kapri hanya utrap hadin mengila ya syong kerki hajing perkhat ke jungi lapa ki virtual meetings ki jungi halor ke ni ke jingja nengkong ni pha ya ka khubor smolam ya ka yen kasam ba she bat kumju ru ya ka dorbar senong jong ka maulai kanton masar bat kumju ru ya ka maulai tong dorbar hi markani kala kata ya baro ki dorbar senong hapo kabri hanya utrap mar baro kata nagaliang ki dorbar senong nagaliang kasunjok ngia ay gakti kamon gakti kadiang bani tray lang bat ka sarkar henray inda po ikum kini ki kap layat light ye ki bor senong ray lo kumno ru ngi kami inti lade bat kerja ketin bat tip irang ba senong ba ngila don senong jong hi ngiwan na menta kata kadaw te krampap nga ngait be irang ba senong in general kloy ban mi ban lek hot yu ba shiro lada de badan kap henry kum kani kar kom le jong ki khamtam nakaliang ki pulet ni dasmo sia marba haga jaka ban wan ra ya ka jing ya tray lang ka jing smutho jing mot ban ne ka shongsok ka shongsan da maki ban ki briu ki babat ya ka anya ka kti ki pen shongsir yu pat ba bat tapendu ya ka jing shania nakaliang jong pat ba bat nangi ki snong ru ni smo blau kanda jab ni hajing sisa ngingi perkhat lada kaya da kalenti ka badai mar laphi dei ban kami ubreu rei dei ban khat ya ka jing jong breu apo kayeng kasam ka jumbo ti nakaliang ka jungi ngi khmi lenti ba ai ba kani kan long kasin ka ba khat do kum kini ki jingja henry kan bo yangi ki dor bar snong haga jing e ka ba khrau haga jing ya dei bat ka sarkar nang ni sakhmat la kum kini ki jingja ki ai ja mar ngi khmi lenti ba khamtam kum ki briu ki babat ka ai ki pulet ke police department jaka ba kan pen thanda daga jingle ka jongka kumne kanang aiding kanang pen khloj kanang pen sir ye ki briu ki du ka jing shania ti ni sai si sen nakaliang ka sunjuk kinong sensyal snong ka briu nyu trap ni ai ka khti ka mon ni ai ka khti ka diang ni kersyan ya ka dorbar snong jongka maulai kanton masar bat kumjuru ya ka maulai to dorbar bat ya baro ki dorbar snong ba kum kini ki jingja nyempa ban yo snow biang nang ni sakhmat bat ni penrem jor kum kini ki jingja bat dei ban don ke judicial inquiry independent judicial inquiry ban head do judge jong ka high court ndei di ki wei pat ki inquiry ban le di ki magistrate na po ki state government ki jungi kata ka jungi dawa Pingi ba ka ya kata ti long kata ka ti jing snow ka jungi kum ka sunjok haga jing yalang ka jungi ngingi ang ba ngin bu ka hakmat ka sarkar badai bandon daga independent judicial inquiry headed by a high court judge kata ka jing kwa ka jing dawa ka jungi yung sali ikan do yo si amro ka jang jungi sunjok sa kawai pat kaphang mangikwa ban pensngong kolong halor tu ka jing thai bom hapo yo lat mokhra ngi de kentiu ikino kino ki jaka ke balong jaka pat ba ngi de kerpat ba ngi kentiu ba mdai ban bu kum kini ki jing pat thai mar kalong ka jing maksau ka jing do ai ki mensim ki bakodor ba lui ki bom don jing tem mar khamtam hi ki yo ki hat ki jongi ki bobon hi ki dei mangi ki khon ke beriu nyo trak ki ba chong dukan ki balik siu balik tada te la de jagum kini ki ke jingyap kan dei yangi hi tingi aingo ublei ba kum tu ke jingja pola tra ba don bok ba don bala do ai la ke jingem ki jing man saru kolong monumala ba ke jing kentiu ba khobon na ka liang jungi ka sujok ngi pha ba ngi kentiu ya baro ba sobha kumi kini ki jing pan thai ki ngai ban la ki yo ki hat ki jaka shong bai ba